Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi. Ki nongshong shnong ka Diengpasoh ki la pynpaw ka jingkynnoh pyrshah halor ka jingai jaka khlem da don ka jingïatip lang ki paidbah nongshong shnong sha ka tnat pulit da u sordar kane ka shnong u Bah Gordon Wahlang. I Kong Sidramon Mukhim i la kynnoh ruh ba u Bah Pynïaid Sing Syiem uba dei u MDC ka thaiñ u la ïadon lang ryngkat ha ka sngi ban leit pyni jaka sha ka tnat pulit. Ïa kaba ka dorbar shnong hi kam shym la shim rai ban aiti ïa kane ka jaka paidbah sha ka tnat pulit ban shna ïa ka police station. La ong ruh ba wat ka executive committee jong ka shnong ruh kam sngewtynnat ïa kane ka jingleh u sordar. Bad la ong ruh ba une u sordar shnong u ju byrngem byrsit ïa ki samla shnong ba kim dei ban pynwit ïa ki kam jong u. Ïa kane, kine ki rangbah jong ka shnong Diengpasoh ki la pynpaw lyngba ki nongpathai khubor ha ka jingïakynduh hynne ka sngi ka 4 tarik u Risaw ha Shillong Press Club. Liang jong u paidbah hi, kumba kren i Kong Arsana, kaba mut kam don te kata ka ban ong ba, o ngin pyrshah syndon ïa kata ka police station. Hynrei ngi kwah shuwa ban wanrah ïa ka jingpynshai kaba thikna. La ka long kaba kumno kumno kaba lieh, kaba ïong, kaba mut kan rai shuwa na ka dorbar pyllun jong ki paid nongshong shnong. Kam dei ka tang ma nga tang ma ngi ba ïadon ne ba ngin lah ban ai kata ka rai. Hynrei ka jingshisha baroh dei u paidbah u ban rai ïa kata. Te kumba ka long hi, haduh mynta ka dorbar shnong kam shym la don ïa kano kano ka approval na ka liang jong ka dorbar shnong ban ai sha ka tnat pulit ka ban ai ei ïa kane ka khyndew sha ki. Te kumba ka long ha shnong Diengpasoh, ïa kata ka khyndew kaba u sordar u la ai sha ka police department ban shna ïa ka police station, na ka liang jong ki trai shnong, lada ki dei ban shna ïing, lada ki dei ban shna sem masi, lada ki dei ban shna kano kano jingshna ha ka jaka, kin ym lah khlem da rai da ka dorbar shnong. Namar ba ban shna ïing, ban shna sem masi, ban shna, ban leh ei kano kano kaba da ka tnum ïing hi ka don da ki pud kiba ka dorbar shnong ka la dep bynta.